Kristang kapa berkun amat sem bakoi amen. Ni pedang ya pi sa sisin pa hakan ka episode ka basan. Hakan ka episode yin shim jing hikai alor ka sacrament jing pen scam. Kadai ka jing sya kring sya ka balang. Hakan ni ka episode yin ya pet kumno ni sya kring sya ka balang. Kabalang kalong Quát bên riu trong blei hakiba umensim usyong usa. Kadai kejin ai jeng mensim bakoi keba penlong ya kebalang. Haka jeng penskem hakabadon ya kejin ai yo mensim bakoi la le'niam kapenrung ya u ne ka khna ne ni ong ukun ne ka kon sya ka kan hun niam. Ukun ne ka kon hadin balap diang ya ka jen ai ublei u lene ka shong hok ban long udkhot jong kibreu jong ublei. Ban long udkhot jong ka kun hun kristan lene ka balang kristan kalong ban shem jing im ka jingej ka jing lait loi ka jing kristan bat ka jing kemen ban la ban duai lang ha umensim bakoi. Banlong Kristan lene bandon ialah deh kan hun jong ki Kristan kemut kane ke ban long ki bala ban shem ya ka jing im ban im ha ka jing ngai nang ta ban im ha ka jing lai lui ban yo jing Kristan ban yo jing kemen ban ha ba ngi duai lang kum kita kidkhot lene kum ka kan hun Kristan Panduai ha umensim bakoi. Baka bakadu banyasno bat kiwei kiba syakri shisha ya kiba ya kitu kibriu kiba don saudong jungi kiba don kam ya kecing rap jungi kiba duk kiba pang kiba shitam kiba set bendi kiba sngosi kiba sngo marwei Bad ru da kaba ngi simanta kita da kiba ngi sya jin in. Ikumne ini ka session ke ulong kaba. Lengkot ini ke episode ke besan in second du biang ha ka jing kai kaba kampura kini ki santeli ki episode ki paningkong kidai tang ki episode ki sedang lamprang nak benta ke jing kai alor ke sakramen jing perskem kamtam nak bentai gitu kena bapen kre ya jing pidiang ya kan ka sakramen ke bakoi ban long ki kun jong play ban long ki khot jong kamet jong grace o mayan ke jong u de play shibun ki jing sha score jong pi to play nang ya don rekabat pi men sim bakoi don rekabat pi barabor teng pa kun sim bakoi amen